U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi mynta ka sngi u la kynmaw burom ïa ki riewshlur ka thma Kargil ha ka sngi rakhe ïa ka Kargil Vijay Diwas kaba 25 ha Dras. Haba ai jingkren ha kane ka sngi u Myntri Rangbah Duh ka ri u la ong ba ka Kargil Vijay Diwas ka ïathuh ïa ngi ba ka jinglen lade na ka bynta ka ri ka long kaba ankynmaw junom. Haba kynthoh ïa ka ri Pakistan halor ka jingthombor ba dang shen ïa ka Jammu bad Kashmir, u Modi u la ong ba ka Pakistan ka la shah rem ha ka jingpyrshang thombor jong ka baroh, hynrei ka dang ïai bteng hi ban ïaleh da ka jingïarap jong ki lehnoh bad ki thma. सेनाओं को युद्ध के लिए निरंतर योग्य बनाए रखना है। दुर्भाग्य से राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े इतने संवेदनशील विषय को कुछ लोगों ने राजनीति का विषय बना दिया है। U Myntri ka tnat kam